Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kebetulan Pak Joseph Pengrop, ni dokumen banyak kena berpi, ni kuat banyak kena berpi mentah nomor bahagian belami di sosial media bah, kekenam kalau etiket, nyepi, dan mentah banyak kon ya kan seorang kam konstitusi. Di pilihan apa itu ilah dia nomor bah, hak ni si kalau mi rubah video aktor je film kasih, haba kibun nak bokaman, hada belami akan news jong ni nusanya mah. Di Pak Joseph pi tu yang ni nak ikat dawa pirung syakas kam san pertai akan nak election MDC, balai pi mut. Balai pi mi sekarang kamu seperti banyak konyak election MDC. Kemudian kau nak siap tinggal ai kau beli, orang ai ngu you beli try kerat, bala ai ngi ka yang aga met ke bukai berkaya. Kau saya berkelan kena mangin nganang lak banyak menteri pun kata, nang mentah ka bah kemiat jong pajak pailang. Te ka baar ka let sepi ki news channel jong ka nongsan hima, kani ru ngasim ke bentaban ai kau beli pi. Te hak juga poru ngasim ru ya ka benta ka bakongsan hang ni ban ai khuble Christmas yaki produk prasnam jangi kamtam lu ya ka konsensi jong ka 6 sorang kam konsensi ka bangan sai yang ban contest nam ta kan ni ka MDC election te kum ka jingkali jong pi long hakanu ka benta banga ba akan akar kom perkhat perdan jong ai mo hak bai dei bat kan ni ka imlang ka salang hak sanchar ka khadar kum nu ngapoi sakani ka benta ban rung hak ni ka jeli banya kit ya ba lem ya ka kason jong pai ba ka e bangai i ka long ba sibun ki jingaliti jong aru ngala ya ha ka bai dei bat ka imlang salang kumnu ki pai ba jong i khamtam ya kinong kondong ki ba hasor ngim dong than tamawala hasor ka taru ka denkap ya ka sanchar ka khadar ka babyang te khamtam kum bangai i pre se kinong kondong ngala sang bon ki jaka tang i kinong kondong ki ba dang bon ma ki jingtuna la dang ini keren ya ka yo ka kot la dang ini keren ya ka sanchar khadar lada dai nakaliang jong state government dan ladang ini keren nakaliang jong district council te hang ni pada sibenta kalong ba thik ka debit na ka district council be ka concern hang ni kalong ba ngasim ka dibenta kalong ba ngaperkhat ba idan kam ban penne ya khno ga siap idan penne ya ban penne ya ka riti kristur jongi kumbu khasi khara kum ka khasi penar jongi te ka ek bang asu ban ong ba hang ni kidon lightly kumba phi keren mantan bangarung sa gejeli jong ka ni ka election MDC kum ga jingi i jong ha ka jing suthu jong ha kalong ba hakini ki lai banta ki election lingin ya keren ya ka MDC election natangin ya keren ya ka MLA election natangin ya keren ba ya ka MP election ngi suthu ka ek kam jong ka MP election hakanu kur kam ngin jit economic khmat nam tau MP election uban lek ban ya sa nam ta ka riba ka jai bani jungi sepo parlimen te ka MLA election pada kalong ba ngijit yakini ki member legislative assembly kamut ba ngijit ki banlik apo assembly ban thawan namanta ka sanchar khadar hangni apo kasi hangni apo jela jungi te nang ta ya ka district council ka bang khamsim kerpang ya ka district council nakini ki lightly ki lightly ki election hanga khamsim kerpang ya kanika MDC election kalong ba ngidan kam ban bat scam ya ka khndo ka siap lejong ngidan kam ban bat scam ya ka riti distur lejong lada mentangan anuksa mentalong ba lada ka khndo ka ba nga hang ni manga bat phi nge song nge bu ka jat hang ni lada ngi menta lada ngim don ya to ka bor ban bat ya ka ne ka khndo ka siap ka ba ngi song menta ka bamut ba hadin arhos nem ka ek ban jai ngi ladang ini kerana ka election asam ya ka election MLA ru lada ka khndo ka siap kamdon hang ni tamut ha ingin isna assembly ngimla ban sna assembly lada khndo ka siap kamdon tal ngimla hiru ban ya pin ya kan ni ka khndo ka siap bat kinu ki jingsa pan bet jingsa pan thame teding nang takadaw ngoso ba kani ka MDC election ka long ka bakham don kam le si gibun ki ba khain sting ka MDC election ki ong ba saka MDC election takamut ngim da kam than man thabot ngim dei ban klat namar ba haga MDC election kini ki banabar mut kini ki bamdei hi ki khasi nginum kimyo ban thabot teng kamut ba ngide bitang mangi hi ki trajla ki bodon ya ka banta ka bakongsan ban thabot namanta ban ka bangi sothu ba ngi hapan perskam hi ya ka trai lejong tendai na takadaw ngasami hagani ke jeli ban ele kani election ban penthamai ban rebel ya ka district council namar sibun ki ba ngisothu ba kat kini gisnem gi balalen namar pi ladang ini kan ya kani ka district council lakha shwa ya ka ar post nem manswa
shwa ban York State ka Jilla Meghalaya namar ka Jilla Meghalaya ka York State khat khnai spa nyu puar kat ba ka district council la khai ka nadu khat khnai spa san puar kemudian arpos nem shom menshwa te kat kita gisnem gi balaya lenti tat hadu menta ngi iba ka don be hi ka jing bam baik ka jing bam yat baik yai renti hakani ka kom sanchar kadar namar ngi suthu ba ka district council ka don ka benta ka klan ba ka ban pej lut na dong sedong ye gi trai ri trai muluk ti handai lada kumupin kumbangan chimbyang kita ka jing ong jing pi ba kumdu ngapoi chakani ka thong ba chakani ka jeli ban yele kani election kalong baning kong ba ban rivam ya ban lane ban revolt ya kani ka district council ka baar bangin pej ya kani ka trading by non tribal regulation act khat khnai spa san pusau mo te nang ta ban panwandur thmai ya kani ka sanchar khadar hagishnong gi thau bat ki hima te nang ta kani ka don ru ringkat bat kini ki manifesto jong ka party jong khnam kum ki bri ki aktif inga bangani le na khnam ka don ka manifesto jong ka khnam ka baningin sa launch bat ya ki details jong kani jong kitaru ngin sa pentip pajba nang ta kani ka article 371 kani ru kadai gawai nakalyang jong ngi ha ka khnam ngi don ya kani ka benta te nang ta ban pun khlan chu ya ka district council ya kani ka 6 schedule ban pun khlan chu dei halor kini gi benta ngi su thu ba ladang ngimi chakhmat bani trelang banya sno ktilang banya kit lang ya ka khya ka chon banya kit lang kani kelengkor ka ba khya ka bai dei ba ngi su thu ba ka jingma ka ba khraw ba ka ab ingi hadin arpos nem namar ba asuthu bahagi arpos nem menchwa kadang long dakumui kata ka election arpos nem menchwa kadba kani ka arpos nem ka bansawan tangkani hapring mentaru kani ka election ka longkum ne ki pajba kilas dang ban suthu ka e kata ka sanchar kadar lada hapo MP election hapo parliament ngiyelit banya fight iki right jongno nang ta lada ngin kren ka MLA election hapo assembly ngi jet iki no mikmat ngi banya fight na ka menta ka right jongno kumnu ban thawan ban namta kan ne ka MDC election pada ngijit iki MDC election kini ki MDC election kani ka election mamta kalong ba ngijit namta ban lek ban yada ya khndo ka siap bat ya karti dustur kembang ong mane dei halor jong kini gi phang ta ka sapelong inga bat ketik inga bangan mi ban sembenta lang ha kani ka ta ka jingjok ba jingrem ko song hopaj ba te handai ka long ba ngin sai pai ka e ka bangin la ban le ngin le bat ngin ai ka ba tam nyam ta pai ba to kwa ban klis leng jonga boleh pijit ya ke khnam kali ke parti ke ba PMU isu ya ke MDC MLA dia hadu mentai ke ba boleh pijit ya ke khnam atau pidon jerman ba ba kin kersan ya khnam pi ke wei nadu menswahi ngala perkhat ba khan bit nadu por bang la tip ban thap bot mo ya kata ka jing tip ban thap bot hoi ngala kersan ki bobon ki parti na kaliang jonga ro ngala kersan ngala tak siai yang ni pok ti jonga na ka benta jong ki parti Tenri kat nang ya kisni kat nang ya kisnem kat nang ya kibnai tengi kata ka jinglong jong kita gi banga kersan mengaru ngi kam lepoi sekata ka thong ka ba ki lawan ban kula rahmat jongi ngaru ka por kadang dei poj ba ma ba ki lawan ban kula rahmat jongi tengah kersan ki tambalong ka teng ka long khong pong le si hakar sancha khadar ka long ka bon hi ka krum kram ka ba hap ban penbej padam dei ban ya telun sa saju kan te nakata kadau nga suthu ba rangin pe ngapet ba na kiwi ki parti ngajit ka khnam kolong ba ka khnam kampan dondak hai ru kampat dondak anu nuru ban sya kentho ba ka khnam ko ba komta ka ba khnam ko ba don ombi kita gidak sniu kan te hadin nakata kadau ngasa le research ngawat ya kini ki tip sepang ka khnam te hadin ngai i ba kalong ka ba byang nga ban rung ka khnam namar ba pi so bangan le chnu nuru ba ngadon kam hi bandung sya kentho anu tene ta kadau ngajit ya khnam te ngin sei tre lang hi ken na menta ka bah kamiat jonga liba ka sai bonle misuthu ka khnam piong ba pijit ya khnam ba chakan tho de henrei mata phia ya khon ya koi ka seng san parthai ban thamai ni ka voice of people party ka ba ki ba chanya menta phia ya khon persha yano hamora kenang nomor ba ki parti ka bon ba ki banya khon nomor nasorang kam constituency kajing kali mata kalong ba hato nomor hamor keneng ladon lupa UMLA jongka BPP dimta pinya kon saknam ke badang kilong kanyam na kilong na borla kaseng kala slemro pisau kumno menta pia kon percaya ka parti bagi bagi bahaya ka BPP ka baningkong hi ka long ba ngajit ka khnam ka la dei ka parti ka bla remba
nadu arjar ar la sengya khnam bot menta kala kot chaga snem ar fly snem tayo let's say kidon ki bam tip chapang khnam ru namar bangala jupet ki news tanga i ki comment ba ki ong ba ki sengtit ba ki ong ba khnam ga de sengret te handai kan manu ba penrit ka kata ka jing kli kami pi manu ba penrit namar ba khnam kami bantrai na menta ka ba kami jong pai ba pai lang bat ka khnam ka dei ka wei ka ban sanchar ngam ong kata ka sanchar handai ka dei ka wei ka ba ka khnam ka dei ka wei ka parti ka ba mi met bat mensim om dah pisah ka khnam kom dan pisah ban ai tambah ka mensim ternai keren te kum bentangi i yakini ki kam ki ba khnam ka le anadu ki tu gisnem ki bla dap ru ngimla ban ong ba ka khnam kom don ngaru ngapet limba ki news ya ka khnam ngasa rung sha ka khnam ban ya join lang ba khnam ban ya rung sha khnam te nrei lengi ni keren pare kata ka jing ong ka jing thamai ka jing rim ka parti ni so thu ban ong ba la ka rim ne ka thamai mo kana ru handai ka kam ni tulun hi pade te ya kata ka jing yele kata ka jing job ka jing rem ko song bon jrong ma tinga su thu ba ka ikonong rem jong khnam konong rem jong khnam ko long banyada nang ta ban kan tiu ya ki jong te ka de ka tahi konong rem ko long ba ko mong ong mene la ngimla banyada la de te kan mon toy yu ngi bangin long jai beriu la dai ka khndo siap ka bangi ngi song ngi sa ngimla banyada te henri ka ta konong rem jong khnam ka bangi yeng sin ka jimut kentin ya dah ni ka lakit bun jimut ba ndi tang tak banyada khndo siap ka jimut banyada ka mut ba haknu ka bentaru ka mut aba pi ong banyada ngi ya da ya ka jinglong jingman jong ki beri jongi ngi da ya ki si ki bubun ki ai to ban stat ya kam mangil ekran Jepang meneplik ekran Jepang ta banyada ka jing kali menta ka long ba kum no ne punya kun percaya ke VP maka dia kesel nak thamai padon daw lak no ya ken PP lak no UDP kita ru ken punya ketong hadu kat no mereka kenam kala ban bersutu khambha shu nomor i kenam kada kun percaya ya ka VP ham seorang kam konsumsi pi ye kani ka jing yakun kumung ong mentan ka jing job jing rem tingim la matai tambangi kumung ong pi met bat mesim ngin lech cepat ba ngin persoi pat ba ya ka ikonong rem jong khnam ku ba kadon bat ya kata tingin saya pet kan ya nomor ba komentar ngin asutu ngaru ngala mare bahai bun ki kam tengala long ngala kila rung hi sibun ki ya ka jimut perkhat jonga kumno bang persoi pat ba ka bri pan persoi te ya kata ka meeting ban lech ban campaign election te kadai bitang benong rem ko bas kam ka khnam godon kadai ban persoi pat ba bat kitu ki mat ki bangala kado mene kalau ban rebel biang ya ka district council nata bat kata ka 371 article kata bag ki bangin sa pansai nata kan ni ka trading by non tribal regulation act 1954 te nomor alor jong kita gi benta ai ba kini pat ba jongi kin sothu kan kin sothu ya kanong rem bas kam jong ka khnam godon ten re kata kal kata ki VPP na kumafi ong mantan ba fisim kerteng mo nanta bat kiwi ki political party ten re ladangin sothu ba pre ba hapo district council pidon kam bon pha e ki bri ki bokum no kata ka di bokong sat upat ba hiun jit ya ka jinglong jong man uwei po wei breo uba kumno ki de ban pha hapo district council banya ki banya ksai banya da banya le ban pelaj im ya ka jai breo jongi ban yo ban bat ya kerti sensar hapo ka district council ngidon kam ki breo ki bokum no kata ka jing kali kali cepat ba pi ngidon kam ye ki breo ki ba skam ka jimut ci berkat ki badon ke mentality ki ba khlan ba khnang ba lada pila ban lech kum kita ke breu district council ka bamut ba kan ba ka ri ba ka breu ka sngan tega jing lech ban campaign jungi ke election nam bangin hab bani le persa enoi noru nakaliang ka khnam kam dan jing wit yanoi noru nakaliang ka khnam ngap kan daga basai ba kam dan jing wit enoi noru namar naddo mandai manthai naddo arjar lai hadu menta ka khnam ka nongrim ka yang scam bat mden bala ban pen bej ya khnam da pisah mden bala ban pen bej ya khnam da jing penthami ba bonjan ban ong ali no pangim ta hoj ke jing pasel na kadang kamon gidon tambah na kaliang jongi ngim bej ngi scam ko nong rem ko mo ong ta ngim salia banya contest ke election ru ban train ta ba kamiat namar ba ngi sutu bau paj ba ya ke bau di ban sai unyo ban jit ya kibri ki ba biang ki ba bet hapo district council ni kisngi wat kasen kongres kasen ke belahe ro handai ki MLA ro lang chumi ban la jasok bak NPP te wat ka PDF ro kala jasok bat ka NPP kibun kini kisen ki ba keno basang tentang kila klip lama ten klip lama ro kila pet ban le kasani ki parti den la job ma hato nak lem ju pi ke jingkular jong film bak ne news la job pin le jasok no bat ki parti ne pin ne ak khnam
pi kumba ngala ong pi mene mau bangarung sak kram lingba ka jingkhut jing subha jongka hakar kom tre hakar kom sansar hakar kom tre hakar kom mare ekikam bat hakar kom ka jinglong jongka ban ai ka jing chane ai pajba hadu mentau pajba ula ban chane aknam ngidi ban kan mau tang kawai habaka khnam kami ne do arajar ar ban seng ya ka namenta ka jing manto jong pajba manu ba pentulot ya khnam kadi ta ka jing kli ba mi manu pentulot ya khnam lada kum ka jing kli ba pi ong ngam menta ba lada ngajob ngan kenti no skwi giseng kamut ngadi manga ba pentulot ya khnam kadi ka jing kli kalong ba hato ngidon em ka mesin ko paskam ban jeng hakaju ko parti bat hakaju ko nong rem nomor ban nakani ko parti ngila te ban ai ka jing skri dan kamu iwingi bengin hablet ban keti skawai nomor la pilet chete lu pisakri hi la pinet angni lu pisakri tama pej iki nong rem kan pej iki nong rem nga ne skam nga ong pi menta ba hakani ka khnam kum bangala mi haduk menta la sistem tam arsnam ei bangala tre rengkat ber ka khnam tenga sutu ba ka khnam gadai ka ba ladang ali chunu ngam sak kan tho tenga nga sung sengai mentre nomor bam dun sak kan tho te deng ta kadau ba mentah ru ngam perkhat hidup ban kenti chunu nomor ba ngas kham ka nong rem jong ka khnam bat ki agenda jongka bat ki point jongka deng ta kadau ba ya kata ka jing kenti ding perli te nganum kran mo ikiwi nganum kan tho ikiwi ka song ka view jongki ka jing sutu jongki ka jing mut jongki ka tai jong ya kita ngam la ban ka tho ye tamba handai surkom pada ban ong ba nanga simet pada la nga ile na ka khnam mentang nga job na khnam ki briu ki it ya ka jai ban riu limba ka khnam ki step but sanga mentang dang la job pada ngani kenti biang pada sesawai yenu ngasat haba ki briu ki it ya ka jai ban riu ki thap limba jong ka khnam regional party ka bala ai ka jing sakri ka banadu met bat mesim ya ki pajba tementang mengahi pada job ya ki briu ki ba it ya ka party limba ka khnam mentang dang la job ngan let kenti sesawai tinggal perkhat ba hato ngam dei se boset kalai berjong pi adon haka khnam ta pi ong snam na snam pi don jikerman kan ngot ni ai ne kat ngot ki pin yang haka ne election MDC pi yo jekti ai ne haka ne election MDC te jing sisa ngimut hi seki arpokli tingin pet namar pi ba ngina kliang ka khnam ngim dak perkhat ya ka quantity naga khnam dak basaingan kran ngim perkhat ya ka quantity ngi perkhat ya ka quality ki perkhat ya ka quality jong ki bre ki barung hang ne ki ba wan ban join ya ka khnam ki perkhat ya ka quality not for quantity din ta kadau ngi ngim da kerki than ya ka jing ya kata ka jing penmi list ban ong ban ngin pen banano kum nem tai em tang menta na kani ka list ka ba mi ning kong ru jing sisa ngi don la spo tam te hanre ki don ki ngi jang yo pra namar ba ngi dang hab don ka jing pen bet te ki don du ki bla sha reject lightly kerteng ki sha reject te ya kata tegin sa ka song haki bahe jong parti bansa song ban discourse ka e ba ki de ban le na kalian jongki tegin sa permana biang ndai dang don ngidon kumba arpo tam e no dengan pai biang haka seorang kam kun sing UMDC barem UMDC ba menta belong CM jong kan council ila mi no hato ka jing ko jong pi menta pion am ka jing ku na CM na kai ba pelong yu CM ban mi no na kai pelong pi ban kai ki ba ki pesngau ka pi menta na ba pi kun para badang ni thamai ne kun no kadai sang tambai thamai ha anaka seorang kam konstitusi te serum seneng ka kubur kat kum pujing so jonga ha mangaya serum seneng ngayo so ba ka seorang kam konstitusi ka long bet ba umdan MDC show mentak la long bet namar ba ki ba mi menta umdan sitting te umdan sitting MDC ki ba mi menta di fresh bet ta ka mut bet ba umdan MDC show te hakat insya ngampat don ka jingi keren bat iba panyai i setting MDC ba na chatai te kumung ong mentan bam dan MDC show te ngi hap panya khon bet na ka string la jong bet ngi khon bet na string la jong lengkat kata nong rem jongi te kai ka bangila ban persoi ho pat ba i upat ba sia so dengila pelong meeting kai ka bangila ban persoi pat ba ya kan nong rem jong ka khnam ka bayang met bat musim ka bamla hidup ban per na ka nong rem te kata ka dai ka bahatam kalong ba upat ba kin wan chaka meeting kit sngap ya ka jing persoi pat ba ya ki meeting bat ki agenda jong ka khnam shwa ba fen jet economic khmat kata hai bangi kam ska bangi udah kam te shwa ka ne ka ba pindong chaka ne ka san prathai pi ngai he ni sngi pi don ka kam ba pitre
mut kung ki ai Kakamang Hapo madan neh EMI nak itu. oh po MRI hoi Teriak tu tempat fila ini pidang trainer kum no piro. hapo MRI pi kani ka MRI kam dei ka government job mo ka dei ka contractual ka bo government ka outsource kani ka service te ngasim kani ka bentaru kolong kani na tahe namar ka wei kolong ba nga tri hang ni hapo MRI hapo 108 den takadaw ka ngam benya ka kentiu bahaya nga hadu ka jimut perkat junga hadu ka spiritual junga ka bangalong kum ni ka dei ka 108 ka kentiu nga ngamla ban benya kam mo ka dei ka kam ka bala ajmun toy bah ka jing im junga hakaba ngaya kendu bat ki ba pun ki nong kendong ki ba duk ki ba kerdu ki bam don tanggajan ban bam tanggaja ban bam du ki ba dak kerdu si syahi kiba kibun ngalai babun sin ba habang ilej banyarap ikinong pang ngamya thu mo hai ga ja kata dengan chui thu ipitang ka we ga jingja ka long ba ngilej banyarap yewi nong pang iba yokhon sitayo lang sitayo yokhon te hapor bangilej tingi shimi tanong pang kata ka jing pang jing stop jing ikolong ba bleeding pv gyong te la sitayo te hadin hapor bangira itanong pang banlej siap kata kerja siap garu health semua peruang randon sang garu health hang ni ngamong hapo hasil jungi ngamong kerja ste yang ngira i tai nongpang hakaba ngira sa hospital hapo garu health dan tang south li hospital iwei na kita hospital lu ngi khamla ban admit i nomor ba ke hospital gadon tang civil hospital bala khamhe kan garu health nang tabat kata ka Holy Cross Hospital nang kata MCH ke Maternity and Child Hospital te dei na jing bamla su ban admit i hang ta bala dap ke hospital te sikwi kim admit hiru nomor ki la pha ba ki haya authority santa te hakabukut ita nongpang ngilej boro la sang boro ko we jeka habukut poi biang siang rengkat bat ka blit poi biang siang nala poi siang tingi step hadin tai pangsi arsina si step iklan no kanu kata komsim namar ba kum gitu ki case ki bengilap ni bateri bon juri ngilap ba ma kum gitu ki case ke bengilap ba isutu ba haduk kan ni peleng kilong kinong kendong haduk kan ni kinong kendong ki mat i jing jing jenjar ke ba lada pa ya ki shalong balit sim dawai ban ong ban lit pa smart shalong haduk ka pisaban bam jai le di room dan nai ong bai dawai nai ong hadu ko pisaban bam chai le di kimdan kanu ga jing kta bahenga tengah perkhat de den takadaw ngi sami bantrei te lengba ka jing kata jing perkhat junga kalong ba kalong ba ngamdei ke menstrei sa ahmadan ngari ban mi ban trei no khama jrong ru khnang ba la ban pet ya ka jing ba jing met ya ka bet ka biang jong pai ba ka dei ka won ru it ka ba penkelai dur ya ka jing im junga ban long kum ni den takadaw ba ya kani ka kam pada ka ngai ha jing start jong sarkar kumno ban le kani tambana kaliang jonga ngami ban yele election ka wei halor kani ka wei ka point mo ka wei ka long bang khlembat ya ka government ID nga khlem sim tulop na po treasury ban nga khlembat hiru ya ka service book jong ka government tinang taru nga khlembat hiru ya ki service rule jong government takata kalong kamdon ka jing te nga bangan yang ban yele kani election te jaj bangadon hi ka jingmut bat ka thong ka bha bantri namantaka bah kamiat jong borok lang te ngami se khamat bantri lamba jong kini ki jingpet chwa jonga kan kadon nem ka jingte hade hang i ba kamdon ka jingte kamdon hiru hi kendon jong ka an te da hadin nga sa mi kan bansa contest kan election Rotin bila kan jepang ka jikam ka kutari jong pistonat pa pilap ita ki jing ek ba penyebab pi kan do te ngin pai sakin diat nomor ba ni iba pi dari ruai oktor jong kaya jad merujungi kasih ke ba ni kwa me kan berpikir dia ki pa iba ke itu li pa pi ba di aktor dia ke film ba pila kan tali ke film shwa ba film kadu ba ke kan tali ke film ba pi la ak film ke film ke ba ningkong hinga ak ke de katang bat phing la rai ke tu ba la direct de ba kiben emi ba Anthony Semyong te co-director te pada te di ba kitbok Kevin Kanmalki te dah hadin jong tu pada ngak se ke film hangamarway
ketu ke film puri kasih borok koi kiong film puri hawan hadin jong ketu tegila bana ba hiru pajba ilai pajba hadin ngak ke film dak bangla ke film dak bangla ru ke direct ke hangamarwe dak bangla ru ketu direct hi ba kit bok harmalki tenang ta ke film papa ru i direct hi mai te kata film South Lin dai bat ketu tenang ta bat ka jing em kawai te karok ontu ngasu ak tu itu tangim khani ru rok ontu tang su am tu tigidon ki documentary film ru banga ak kan namtaki mdai ba ong ba pri ba gitu tigilet namtaki competition ni kebut film nadu ada film jing film film show hot nadu ka film jing em nga film khat su ru bon ong ban dan mentai kam film kawai ka long bum ni nga sungu mo nga so bon ai khuble ye go man bakala permi ye kene ka apps HM app kene ka Hello Meghalaya apps ka bagi pajba ke la nyo ban pej lima jong keturu ka app tiền đây cái tu cái app cái long liệt li cái slam cái ban mi jing sia cái government cái ada ban perkat ye kinu kilat kelenti ban kenti kini kinong sna film jong mi jongi ngan so anu ksa long ba ngaya chrum chaneng sha asam e ngasang ba hapo asam gidan deki arspa sun po lai spa donatli ki cinema hall tadi na takadaw ba ngin compare mangi bat asam mi hapsho ngi don tangwi cinema hall kataru udai ga private property kamde jong sarkar te dena takadaw ki babun ki khna boron sab hangne chisin ba ki i bamdon platform habamdon platform te ki do jingkerman no kan hande wat ong ba ngi khasi ngim don sab khasi boro ki bodon sab lot te hande la da bamdon pada ka platform te ki suja nom tu ki sulong rengkar no ki suthu bamdon future temdon future ngan ki perkhat kan bania boleh ak film tu ijing yo ibret dang la beli belah kata ka jing perkhat juki bat ngai i hang ni hapo state jongi gini khasi jongi ngai ba ki babon hi ki perkhat ba ki kam perkhat hi ka belah namar beli ka kepok ka dawa pi te bon ong ban depend pada na kam film kam dei ka besuk bon ong ban depend namar ba mla hidu ban afford mla ban hadu benda besaja besa kembelong sikwi ki state mo ki bala kam kiu mla hang ni dah jing sisa nga su ajing mut kum jai ba pila keren chepang film kolong ba yakini ka film yakini ka film industries kemut hab ban penbahas su ringkat daga jing erap jong government mdai tai kita sanction pisa ban yo ban sna film perkhat ya ke platform mentara don makna pisa ban sna film dan platform di i ba po app ki bampet mobile ki bodon ki babat daga tiktok mobile ki bon pi te mentara ladapi kwa hiba kan kam tulun bahagan ni karukom sna film kan long smooth bahagan kanang ba ki mut kini ki khna sama jungi kinyo kam kamut penbiang kan yi cinema hall haman district menta kami khalai tri district khasau tri district hapo Meghalaya jungi segaru rule ka ju seni rule ka ju haman ki district center kamut bu kan yi kini cinema hall bu tangi ba arspa situ nai bu balai spa bu arspa situ bu tangi tu i haidori barit ru kanang ba kinong kendong kin la ban tit tiket ban la ban pet ketu ko don kam ban ya kani ka app shiru kam pada kani ka app pada long ya ki babun ki bla abat ki android phone mo tigitu ki la ban pet pi tan ringin ladang perkhat selansar pada yu pet ba ki bun pada hiru ki berstenat ban pet hasnama hak screen ke bahe ndai ba ong hapo mobile tin na yu pi tan ri long ketu ko long simet pi tan ri pada lada ki bakwa ai pada ban pet hapo ke screen bahe ka kham internet hi screen bahe tena kaleng jong haru jai ba pilakren ya kani bentang asu kwa ban kerpat leme ke sarkar ba pit lem ya kani ka khya ka son jong ki babun balang namar kani kadai ka wei kalat ke bentah ban generate ya ke employment ba generate ya ke employment namar ba belai ba lada ngi ya perkhat ya ke kam sarkar ka along very competitive mata ka diga jingile ka jurba mata na i post tang ba san spat li ge thap digi san 4000 tli tementah tang munu bunyo kam pi lada ngi perkhat pada ya kani ka lat bunyo kamai jakpo pergi kena jongi pada kalong bala da ka government ka snok tilang hakaban penbet penbiang ya kani kamut kinang mi susu kan namar ngi depet apo Manipur ka de state berit ka Manipur kam de state bahe Manipur kat bala da ngakenau ba hakapor banga shoot ya ka film hangamorway hapo ngin pinumla mudor hapo ki kamera hapo ki zip crane hapo ki trolley na dong sedong gitar government of Manipur kata nga keren pi hang de bangai ida khmat jong government of Manipur tadang ngakali gitu nga te PSC kumlo ye kini ki
tiar gitar ke bathok kami government of Manipur ko ngisiu tak si government ru 10%แต่มันตั้งคำติบกันหน่วยเสียวตัวตลาดดีขัดสันสนมว่าชีขัดอาร์ขัดฮับปขัดสันสนมมันชัวแต่เรื่องมันตั้งกันหน่วยลงกระดังดีpadaกระเทียร์กับสรการแต่กระเทียร์จงกับสรการหมดกับกำไก่เพลบักระบักไอ้บักเทียร์ private มันตั้งเป็นหายากินูกี technician เป็นหายากินูกีวัดกับ lightning รูเป็นหายาya kan di ya akbadi buat kini equipment belum requirement hakan di film industry sekamut baik dikilak teman tal refishing buat ketiar sarkar sumar bahaya ka siu tu tax kepada jong sarkar kemun toy pi ada 10% nak sispa te ka nu kan toy pi ngipe nuksa kum bami itu menakini itu film pengop itu film jong madiang na marang ba bami ndai kamai ar polak kali cutai polak kali ciunok sina film kemut uba susong tam adon ni ko hol ba susong yo polak kat bakam ke klik ke patrikam pada ke klik ke por pada kinong sina film pada ke kan bi marsteng te ka tu ke bu jing ba ka penduk jing kerman ni kinong sina film ru ka penduk jing kerman ka badan kam bhai ka sarkar menta kalong ba sna ya gisna mahol mat dei tang berit ndai ke bahe tambah sna ha ka kom at least indrung tang arspa sit ru nomor senong kendong arspa sit spa sampol sit kelayar rap sibun but hamman kini ki district wise kin sami kini ki artis jungi berstat ngi ngalak sang keleng ngi itu bubun ngi berstat tadi ngin tak kadau nga kwa hi bana government ba kan sim kan senjam ban snano ke senma hol nomor gidon kam ni senma hol ngim don kam ya kita gibe kan komisi bon ba Joseph ya ka hoi jing pesngeu film bagi film ba kejing ek ba pilih kendu ba pitri ya kam tementara ke por kejing kerjongan piru kala jrong ha dia choi ni pun kot ke kita kaduk jong pi nam ta kipai ba jong kasrong kam kumsi batam ta ka sengknam shoba kipai ba kin lek ban tep ka bot bat shoba kipai ba kin bishar layak to kan nisngi nam ta ka sngi tebot jong MDC nakalian jonga hi te naka benta ka konsensi le jong mo ngi nakalian ka khnam ngi mi ba kata ba ka belong ba sidor ka khnam ngan ong pi hang ni ba ka khnam kam lum bat kam sim sisin bang ong ba ka khnam kam lum bat kam sim pla de musu thu ladang ngilum ngila ban ai pi ladang ngimlum tingin ai da kai ta kata ka de ka wei ka kanten te kumang ong mentan ba ka khnam kami nam ta ki nongrem ki bas kham jong ka ban ya da ka jai ban riu bat ka kantin ya da kala kit bun jing mut ya da ne pen bha ne pen wandur ne na dong sedong kamut be ha kantin ya da ka khnam kami ban ya daru ya ka jai ban riu ban ya daru ya ka khando ka siap kumang ai muksa mane balada ka khando ka siap kam don ha ingin sna assembly lada khando ka siap kam don ha ingin yang lada khando ka siap kam don in pen bha ru ai ha ingin pen bha lada khando ka siap kam don hasun ngimla ban le ai hasun ngidon kami khando ta ka khnam ka yang ha ta ka nong rim ban pas kami khando ta ding ta ka daw ngin selek chupai ba ngin span sai chupai ba ya ka nong rim jong khnam bat ka khnam kumang ong mane kam perkhat bat kam rit hiru yakino ki jing penthame jongno bat ka yang skam ka nong rim bat ndangi la le chupai ba ai pai ba para unjet yu breu ubakumno pai ba unjet yu breu ubakumno ban pas policy council jet yu pai ba object yu nomi khmat jong pi ubadon ka ban sem ka bas kham ka ban tre na mentaka ba kamiat lengkat bat pai ba ha ka kya ka shon ha ka jing ka jing ja jong pai ba bani namar boleh ba teng la dangi la long nomi khmat boro teng la ngi klet no rui pai ba handai la dangi long pada ha ka ta kom upai ba to la unsur benyau kan namar boleh ba sisim pila jet san snem ta menta pila babe ro san snem ta kam mentoi kan san snem ban babe ta kam dei chu ka pasok san snem ta la di ga por ka jalan ma te ai bo pai ba un kala thya kala dam bat perkhat bahasa ni bat bahakan hukum benjet unomi khmat na benta ka konsensi jongki badon kam ban kentiu yo konsensi hake bubun kiliang ya ka skim ning nai kran mo namar ba ka skim ka debi ka skim ka don bi hiru kum ka skim unong mi khmat jong phi unwan ra bi hiru ka skim kam le che iru ngim dei bus thu bakla UMP udon la ko jong ka skim ban ai supai ba UMLE udon la ko jong ka skim ban ai supai ba Henry ke bakongsan kam dei UMD siru udon la ko jong ka skim ban ai supai ba Henry ka skim ngim ong te ngam ong te bangai le election na mata bro ra skim ngai le election ka skim ka adon pang sa su ai ben
kalau long nak kerja kalau ada lupa tang subun kat ban ai tan ri ka bon kam ta ka long ba kumnu punya dai tu khndo ban thung tu ka ba kan hab eda kan khndo ban thung tu ka ban ri phnyok ka ban ai pi kita ka ri jing mut ki bangakran te ai bo pai ba un jit un prakhat sani ba un ko la thea kaladam bat hakasi bakin sa thebut to ai ba kan dei ka siru ka ban kaman ni ki lada ki ladap thebut ban yo no mi khmat bodan kam sim nang ta jangki Teknisibun kapor kalau jerong bah mengiyuk kan berpi senat menginang yuk kan hakini sengi election kalau jan hoi tinggi nang yuk syuk kijik bercai jumpi lamba kira san nila pecon tikit bok pi benang sat nang klan berpinang tray bah but nam ta bah pecakri ya ka sorang kam kutusi Kulisibun hoi kulisibun